Oh, la daj ko we la daj. Yo em ta ka sngi nga wan ban khwai hakane ka wa ka barit bat hakane ka wa pla ban yo I ba don bun ki do khang ne ha ka wa ka don ka wa ka barit thang ne ha po snong tem ta ka dai khat wei tarik jong u banai feb te ngan persang ban wan khwai samta menem step nga wan khwai hang ne nga yo lai tali ki khad khar te samta ka janmit mta ka la dai sau beje te nga mod ban persang khwai ka long kum no ka daj ne kam daj menem step nga yo tang lai tali te ngam yo ra kamera te ngam yo ring video namar kalong kumne yakini ki wa hakane ka snong ila adong kidon kumba sausan teli ki wa ki barit kumne teng ila adong kumno ban tong bat kumno ban aida ki kanja dawai ban penyap ya ki do do wa te hadu mentamne ki dang yaisa te ladang ilap ya kino ki briu ki ba wan syok dawai ya kini ki wa hang ne ka po snong nadu nang te na wa ruang syadu syatei ki khap jong ka serkon bat ya ka wa ruang ru kumju nim sa syu ban syok dawai lane ki kharau lane kino ki kanja dawai ki ba penyap ya ki dokha te ladang ilap pan ai da kabating ban la kumno ngidei ban pha becha po thanat lane ngila ban le da kino kilat ban ai kajing pen saja yaki ki bale tam namar ngim sya watang ban tong ru yakini ki wa ndrei ban khwai te sya ndrei hakapor menmit ngim sya ban khwai Misya betang hapor mensengi wat ban tong ru misya te pilat sengau thu hi te ngakarpat ru ya ki bayang ya kaneka surok namar kadon ka surok na du nang te na wa lendo kabalej sa sirkon te ngimsya ru ya ki kali bakin yang ha ki jaka ki bomdei ban yang namar ba ngimtip baki yang le ayu lane kidon kam ayu ban yang haki jaka ki bomdei namar syane syangi ngidang yari yaki masi bat kinang don bun ki merat klau yo le se ki dei kinong wan siat merat lane kinong wan penyap ya ki dokha ki do wa lane yo le se ki don kino ki ba sim kabu tang na kabanta kidon kini kiwa iyo le se kila bandai kinong tu yaki masi lane yaki sansar bat kumta ter ngakarpat yaki kali ki bayang ya kane ka surok na du wa lendo sya tai sya sirkon lada kidon kam banyang kidai banyang bet ha ki jaka bangi banyang ha ki kanja badon ki ying breu lane kadon ka station ba kinyang kikali namar ba light no ya kito ki ba sniu kali te kata te ngila tip hi lada sniu ka kali te ngimla ban tip ka sniu ha bat ngakarpat ru ya kito ki ba sniu kali ru bat wat nom le pathar wat nom pampathar ya kiding ya kisik bat ya bat penjaklia ya kawa bat kumta ter ngidei ban sutu haba ngidon kam ya ka ai makna ngidon kam be tang ban don kam ndrei mdei ban le ya ki wei namar syane syangi kinong kondong ki don bun ki ba sim kabu nam ta ki do do wa ki mrat klau oh la daj ko we la daj yo em perlok la daj ko we
ได้ก็เว้ยแต่ได้ขาละได้นั่นตาบาริดตังบาได้ก็เว้ยบาริดแต่งาดังเกรนเรกละได้เนาะกันเนกะดอกค่ะdengan pen i sepi akan ka dok kha ki dang don bun ki dok kha akan ka wa takadaw ngila adong khnang ba kinong khwai kin dup sngu tanat ban khwai bat dei bang isu tanat rei mangi ki balai por teng teng kumno ban lek kai pangat sha kini ki wa ret dei sha ka wa he rei kidi ki wa ret te ngisu tanat ban sipang janmit lane sipang step namar ngim don por bro sngi ban khwai dok kha rei sipang ni wan kumba ong no ban pan thanda ka jabing namar bro sngi la trei te ngan sapen i biang ka dai biang ne em tem tang la yo ka ne ka we to kulei lese kidon kiba kwa ban kli nga ba phi pa do ei tem tangan pen i phi pa do bendia pe do neu bendia ding pa da oi do ei pa do bendia namar kidok ro kidang bon te sai pe mata matrai phimla pan yu i namar tai phong jonga barit te ngan sa pe be kadaj ne kamdaj te ka kamera ru nga shubat hakti to la pan khi biang tang ba te kumno kede te kumba philate banta ka dei khatwai tarik jong u banai feb yolese kidon kiba kwa banwan khwai sakini kiwa te se bahasa komen hapo komen jonga ngan yalam ya phi banwan khwai te kani kawa kadei kabarit ka bahe philai i pe sha tu sha ne duk mentan mar kim padabun kiba wan khwai kim bada tip ba kadaj de kamdaj kadok tingadon tang mangamar we te kiba kwa banwan khwai sakini ki jaka singa bahasa komen yang ama